lai shai ka sngi ka 4 tarik ka la dei ka sngi na ka bynta ka jingpynbna ïa ka jingjop bad ka jingrim jong kita ki kyrtong kiba la ïashim bynta ha kane ka MP election jong mynta snem 2024. Kan dei ka jingap result jong ki party bapher bapher, jong kita ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba la ïashim bynta ha kane ka election MP. Bad lai shai ka sngi kin ap ïa ki result lane ïa uta u soh uba ki la trei shitom ha kine ki sngi ba la dep na ka bynta la u jong u kyrtong. Lai shai ka sngi ka la dei ka por ïa ki ba kin ap noh ïa ki result, hato kata ka jingtrei shitom jong ki ka long kaba jop lane kan ym long kaba jop. To ngin ïa phai sha ka seng Voice of the People Party, VPP, ka seng kaba dang shu mih thymmai hapoh ka jylla Meghalaya bad ruh kaba la ïashim bynta ha kane ka election MP. Bad kumba ngi la ïohsngew bad ngi la ïohi ïa ka sur lane ïa kata ka lyer jong kane ka party VPP naduh ka por ba ïalap election haduh mynta mynne ruh, kaba dei lai shai ka sngi, ka sngi ban ñiew vote, ka lyer jong ka seng Voice of the People Party ngi ïohsngew kat shaba ngi leit kylleng kylleng ruh ka beh bad ka sawa jam ba kane ka party VPP kan ïoh ïa ka nam jop ha kane ka election MP Lok Sabha jong mynta u snem 2024. Ka jingkylli pat kaba sah mynta, hato kane ka party VPP lane ka Voice of the People Party, VPP, kan ïoh ne em ïa ka jingjop lai shai ka sngi na ka bynta kane ka election MP Lok Sabha? Hato kane ka party kan lah ne em ban poi sha ka thong? Bad lada kane ka party kan poi sha ka thong lane kan ïoh ïa ka nam jop lai shai ka sngi, kan jia aïu hapoh ka jylla jong ngi, khamtam eh ba la jan ka election MDC hapoh ka jylla Meghalaya ha Khasi bad Jaintia? Bad ka jingkylli kaba mih pat mynta ka long, lada kane ka party VPP kan ym lah ban jop bad kan ym lah ban poi sha ka thong ha kane ka election MP kaban dei ka result lai shai ka sngi, kan jia aïu ïa kane ka party kaba dang shu mih thymmai, dang khyndiat snem mynta, dang ar lane lai snem mynta? U dak jingkylli uba heh bha ïa kane ka party VPP, lada ka jop kan jia aïu hapoh ka jylla Meghalaya, ka lah shisha ne em ban wanrah ïa ki jingkylla? Bad lada kane ka party kan rim lai shai ka sngi lane kan ym poi sha ka thong, kan jia aïu ïa kane ka party? Hato kan jah rngai noh lane kan nang im biang hapoh kane ka jylla jong ngi? Ngan ïa ïa phi ki paidbah bad sa ïa ai ki comments jong phi. Hato ka VPP kan lah ne em ban jop lai shai ka sngi? Bad lada kan ym jop lai shai ka sngi, kan jia aïu ïa kane ka party? Bad ngi ngeit skhem kumba ki paidbah ki la ap khmih lynti ïa ka jingkylla bad kumjuh ruh ki la trei shitrhem na ka liang ka party na ka bynta kane ka election. Ngi ngeit skhem bad ngi kyrmen ba lai shai ka sngi kane ka party kan ïoh ban khur ïa ka nam jop bad ruh kan lah ban wanrah ïa ki jingkylla khamtam eh hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Khublei shibun.